Iro itrai. Bagadi kita kwa benang yang fi haba pi it you try. Ko ke jinga lenti kam dai ka ba shulang be puk. Ke jinga lenti ke jung try ka long ski jai hin re la pi it you try. Pi ai ne out try. Oh na do besdang ubleongan kerku Abraham. Ula dap kular lupa na do galenong ka bakharar yo. Bagadi kita ai bengin it you try bengin yo pediang you try ke jing im ke jung amen. Utrai un kerku ingi. Ka baar ka long. Habagi iet you try kadon ke jingkerku baga jingkaroi. Hagado. Kumangang pimentan kapoin ke baneng kong kalong habangi ngiyo you try ngiyo ke jingsuk ke jingtengen ke jingkemen ke bor kabaar ngiyo ke jingkerku baga jingkaroi. Bagata kadika kaman ke jonglei kadika ktien ke jonglei kadika jingangnot ke jonglei bagi tahi ke ba iet you ngan kerku ki you try wang. Amen. Finken mau gini kawai bau Abraham u bleu la kulari u na ka basdang ong ngan kerku ye me bagi tagi ba tim me gin long ba tim kita gi ba kerku gin long gi ba kerku Henry hadu bau Abraham umpat ayala ujong ukon u bleu empat kular lut u Abraham u pendap ye kata ka jing kular em habau blai u ong me kam iet yu tu kon na kam iet jangan baru ayil tu kon haka jingknya dah kau open pau bau kam iet yau blai ban yau new kon ukam iet yau nongkerku ukam nget au nongkerku ban yau new kon jeng o badeng tau blai am udah kular bau udah ongkum ni nginya puli kan ika por naga Genesis kan ika lenong ka ba arpoar bau blai udah kular kum ni yau Abraham, Arpuar, Genesis, kat kaba, kat riau, hadu kat pra. Kaktiin ka jongblay, ka kular, bat ka kren, bat ka long kumtaha, ka jingim, ka jong Abraham. Utray wong, baulong ngalasmay haladi, wong utray, namar melale, iya gani, ba memshim labat no wat yala ukun marway jong mena nga, da ka ba kerku ngan kerku si shaya me ba da ka ba penroy ngan penroy si shaya me yu sembah jong me kat ki klor beneng ba du siap harot ka duriau ba du sembah jong me un yo bat haladi ka krdop ki nong shun jong o ba du sembah jong me bagi jat men riu baro ka perthai kin ya pen kerku yaladi da ba me la kongo ya ka ktin jong au trai wong ye kata Abraham namar melak kongo, namar melak hamit, yang ban yuneu kon, wong dagaba kerku, ngan kerku si syaifi. Kanuan pernah si kuat je kerku jong blay. Amen. Kau nong fi ublay, ukular bat udah kular si syam, udah kular skem, ya Abraham wong dagaba kerku ngan kerku syaifi. Bau udah pelang si Syayu Abraham multimilioner. Nak ibri yang dapat utrai nak kuat bisa. Non kam kuat bisa kawan ni ke bisa. Amen. Pilong kilit no sitai ha kau ngan bet. Ngai je pi ngasu bang syong bat pi nomor pilong belakirku. Kita nama kata. Tapi be makna jingirku Petros namar bu kongo ia utrai. Tadi yang tak kidok kaki wan hi. Nak mana? Di Petros peman kidok kaki. Kidok kaki ni beriau am semua ubi. Buat semua uli makan aron ni semua ubi kidok kaki awan lut baro kiawan hi sya kejar ke jong Petros hadu bau melatan syu bagadai kata bau belai wong ye kata ngan kerkui fi daga kerkui si sya baru try wong ngan play ke jingkang juga beneng ngan tebuk ke jing kru fi bagi tiar jong fi kindap ong ya Hado ban tiet duli kan aku teli dapat. Amen. Kijan kinap sudap kedap juti sudap la kedap kabam kadi rude supoin sudap la kedap ani pe zakat habisar sudap kedap kumno. Hap tiet duli syo biang. Iro itrai. Bagadi kita kwa benong fi haba pi it you try. Ho ke jinga lenti kam dai ka ba shulang be puk. Kajinga lenti kung try kalong ski jai hinre la piet you try.
Piai ne outrai. Oh, nado bersedang ubleongan kerkuy Abraham. Uladap kular lupa nado galenong ka bakat aryo. Uang kumni utrai ulah ong Abraham kilet no me managari jume tertentu. Kerkot ka bargong bangan pelong ime ka jait menrio ka bakra bangan kerkuy me bangan menkrau kerteng ka jong me meru melong ka jing kerku bangan kerkuy tay bekerkuy me ngan tim ta batim me bagi jait menrio baro ka pertai ka long bal kerkuy me. Utrai ong kata ngan kerkum tam ta. Henry ha kabahadien ba ula kongo shisha ha ba ula nget shisha uble ong daga ba kerku ngan kerku shisha ya be ku klamong ni shisha ka ban kong klom ngan kerku shisha me klamong ta Henry anda ha ba uble u isha ka jingit ka jong Abraham you blay oh blay ong shisha mi i na do kan ni ngan kerku me ngan kerkuy mat ka kerkuy ngan kerkuy ma shim hado banung yam sa kasyo tadeng ta am ai baka jingit ka jong pi am yo blay bo blay am unle shishay ri amen tadang ihaban it shishay u kumbo Abraham ukloy ban it yo blay wa ngam lele wala nga do inu kon ro ngatip panganom do u blay u crowd do ka taulaan pen mi pat inu kon ulaban pen impat unget hado kata-kata baru itu bleh hado kata-kata butrai ngan kerku sisayo Abraham ngan kerku mereka berkerku tadeng ta kwa banong ifi pisong madan menta pi de jing de try ngatip ngan siyo kedukan ke bahaya ngan yo la ka jong him de chong wai ro amen pingat it you try what shit kalai try let you it you try it tang wadan kamat pastor netang habadan kamat prabanget ngini it you try ndak sakir sarut le arsap you bilang tuan parsap it you try amen try ongan kerkui fi da ka kerkui shisha subang belani kentin ka blay Ukraine Abraham fin pulih ka kentin ka jong blay shisha blay ong nga it ya kita gi ba it ya nga ngan kerku ngan ai mun sim ko ngan ai ka bor ngan ai jing tengen ngan ai jing suk ka ba ar ngan kerku ngan penroi ya kita gi kon gi jonga badeng ta khin ka jong play ka langi puli shu nang to vina puli Deuteronomy nyo record ka ba khat lai balun i je me ba un kerku ye me ba un penroi ru ye me ba un kerku ru yu so ka kpo jong me ba yu so ka ri jong me yu ko jong me ka wan jong me ba gi pnyang jong me ba gi jing roi ki ma si jong me ba gi kan huan lang brot jong me ha ka ta ka ri ba yang wala smai ki kpajo me ban ai hame men long wala kerku halor ki jait bin re baro anam dan shinrang lem ne kentai balengki hapdeng jong pi le ne hapdeng ki jingri jong pi bo try un shimna na me ya ka jing krau baro ba unum bo halor jome ka waken na ke jing pang ka basnir jong kari Egypt ya ki ba metep henry on bo halor kita ken ki beshun ya me ani utrai ong ya kita ki ba iet nga ongan kerku bet amen Jisu dia bedok berspa am Jisu pega jan Jisu garam do kata-kata hado bagi ya kni itu pramaki la janjat kia bentan asau bentah kiong kniat gimar bilai ki wa bende terau Jisu pe ha film ipong janjat am Jisu pong ka jan berem dora ntip kat no $1 million ki jan jo ki celebrity ni tang ka juti juki rebarem palat tang wi bel jongki ne tang tu gitar gitam ka rampalat kan no tam ka jan bo phong try le amen ta ka dei ka ta kwa banong pi haba pi don baru try fi don ke jing ku ke jong oi jing jong fi amen bo try wong na bangan ai bor ka kti ke jong meo ka kti ke jong blai ka ong Deuteronomy ka lamba pra ka pra wong bangan ai bor ka kti ke jong tu kan ma meo try bo blai jong me ong try morai bor ki ti ke ban yo e spa fi it you try fi kan mau you believe kan mau or ba it you try bara fi it you ong an ai bor ya ka ti ke jong me ban yo ge tading tal da phim long ka business men tam le le re fi shakri you try fi it you kan salong bet amen yai sha yai ne ka ta ka kam bu ble ai wanum jom na ka we shwe wanong kan kamlong kan ti na sto kamlong kan ti na stai snap tu lada ka ta ka kam ka bam do e pi ka dai pi ben kan ria no re da pinang yai ne la pinang la ban sil tai bai wai le pinang yo i tai jing ba ma la ka sina ka ban tai di yai ne ai tai ba khndiat lada pi ai ne ban shakri u trai ban mani ban e u ble un sakar khui fi amen
Hakabaning kong u Abraham am uting yu Paro, uting yu Abimelek. Nomor 4 dan ay. Yu Paro wa dia katengah ka jo ngani ri kapara ka jo yu Abimelek ruang kumjo arsin na kababal ngi. Bau Abraham am ulating yap udah ting sisan mar dan ay kata kapor. Andre hadin pat udan lagi jong ki sipai ki jong. Udan lagi taki breu ke bau ladap train haduk bau le yelet sama marwai upen rem ye kita ki saus im marwai mencua tang yu Paro marwai uting tang yu Abimelek marwai uting re anda habo bleu lagar ku yu ujop wa de katma amen udah kar ku yu kumta tading na kwa banong ifi syakri utra ngin pulir kal nong ka ba laipo na ke Deuteronomy bu try wong memela ban it you try bu blay jong me ba men ko ngo i ktien jong u ba men sno ha u sno on ktien jong blay na marulong ka jingem ya me ki jing jilan ki sni ki jong me ba fitim na fi you try fin Islam amen fi you try kwa Islam na kwa yap gloy na ba jinjar pelat ke pertai dan ki ong ni ngai shong man ka lok ni pastor ngai syurai bi lano ki sni jong akin kot no Masyu iwi tang kata kijing sudah tang kijing berbau sudah tang kita kijing ni ngalat hat ngakwa bangan syurwai no tu jura ongan syuher no syakari banga iit namaran syong ni pertai jenjar pala tadi kita kwa banong ifi kanu ana beri syui kwa Islam prakti kanu fi kwa im kanu fi kwa im panu blai fi ka ktien ka jong blai ka bo ban long normal lagi breu am Kakting jom blay ka ang balala ubreu labu ubreu ban im nyau posnem balala klanya eru praposnem menrei ngasngongo ya kakting ka jom blay ka sam kendai puai ka ang namar melabu ya ka jing it ka jong me hanga namar mela it ya nga kum tau trai wong ngan pen im ya u bat ngan kentiu yu sejrang namar ulai tu ya ka kerteng ka jonga bat uang utrai ngan penhun yu da ka baslem ka kerta Bangan pen ihi ui laga jong jing pen em. Amen. Pi ju trafin jerong ke kerta. Kwa na mi i kun ksiar. Kun rupa. Kun renong. Kwa bani. Ngau ngatrai kat bangadang la ngan im. Ngam kwa bangan depend bat lagi wei. Amen. Hallelujah. Badeng ta ktien ka jong blay ongan penjelan ni kisngi ki jong me piet pin Islam amen piet pin onga ko Islam balay pin yo skrib hayo blay pinala ban job iki men sim pinala ban trai kambon nam tau tra amen padong ba ngak wa yap kloy em ka song kat kum ka jing kwa ka jong pin mo blay ongan ai ka jing kwa ka do no jong pi de Tading ta utrai un kerkui fi haka met kapat ke jong piru un ai happy un penjalan igi sngi ke jong pi ba men shong ne aga da ri ke utrai bu bulasma he da ki kpa jong me blai ul ai ngi ne ri utrai am un kerkui ngi haga ne ri ka bangi dan amen ke ne ri ka lawang sya ri ka bla kerku da blai ba ding ta na kapor kum ki pastor ki jukran ne ka tagi ong Balada ubreu la daw la syakri ublay sans nem em la daw dang sa ajo em ngibu jikeli. Sans nem em kala di kapor ba ubreu di ban kiyo. Umday ban sa ujo mar ngilayo i ya gibreu gi badan ngene gi syakri nai gilang bat syai gi poi menta. Kumno ba ublay la karku yaki. Namar bagi i chisai try bat bagi kongo i ktien ka jong ublay umju pensa yaki ha ka jo ka kerdan namar ublay jungi uday ublay uba aya ka promotion. Amen. Ka jing kentiu kawan nu blay ong ktien jong blay ngan kentiu yu sejrong na marbo ulai tu ka kerteng jonga ong ka sam ka kendai puwe ka khat ka khat lai khat sao khat san to ter ngan kentiu yu tabak ktien jong blay ong ngan kentiu tu tra kentiu bet amen tadi ta sahajuk te hap kali la di ru balai balai yang akum ni iman ngasyukur ya blay iman ngkhlem ik bayu trai ta kadau kelakamat Hallelujah. Amen. Long hok badu blay eat you try. Eat you try. Kadang sisa ka jingkar ku habang eat you try. Habang lapit ya katuka jingkren ka ban ningkong.
bau try u eat ya kita gi ba eat u shisha kalong ke jingkar ku ya kita gi brio gi ba eat ya try bakal ka skir fle snow ya kan ka jingkran ya kan ka jingkai ngai kalong jingkar ku ya fi bang ada ngai bau try nang ai bor su ya fi nang la ban eat ya try nang la ban eat ya try ho ingin peteng biang la sai ka sni sa kan ka benta ka balai ya ka ba ladang eat ya try injo diang ka ipat to ngin ngap la sai ka sni bakal ka por nga kwa ban doi chonam ta jong fi dan preng jong fi le se pidang don ke jingele ha ke jingim ke jong fi percaya dan teng kadang wan ban kring ban pa ban kejor ya fi kidang don sibun pi jingele ke jingim jong fi ini dua ke ne ke por ke menta bu tran ker khu ya fi bun le ki kamba ke jingim ke jong fi bagane ke por ngai utran ker khu fi kumba fle diang ni jing ker khu dang bagane ke jing kai ke ne ke sni ini dua fi diang ro ke jing ker khu ne ke por menta don preng jong fi le se fi pang ha ka met ke jong fi bat ke ka jaga ka fi tam ne ke po ne ke jat ne ke klik ne na ka no ko benta ba pi bi sitam ni dua ke ne ke por menta pila ban bat ya ke kri ke jong fi ni dua try nge dua ke ne ke por bagane ke jing pang ke ne ke jing sitam ka badan ka met jing ni ke khon ke jong me kan pet kan ria no do menta fi don ke jing pang ha ka rendang pimla ban bam da bam ka wet nga kren ya ka taru kan khoj no do menta kadang ke jing pedong hau tlit jong fi kadang ke jimi snam na ke biniat jong fi utrai pen khia dan pedeng jong fi pang ru upail nga kren ha teng jong jisu ni okhia bagino no ke jing pang ha ne ke por menta ke jing su ke ki mau ki klai ne ki sang ngai utrai le ki kamba ba trai ngi ai ngo eme kadang ke jing pang ga ba shirkai ba ki doktor ki mla sim pen khia medon me ko trai ban pen khia ki brio kim la shu ha me ki ek barok ki long ki bala kedua nga ker khu ye fi kadang ke jing tha ka klik ke jong fi kadang ke jing king be fi ya utrai pen khia ai fi kum kata ke bipi kan biang no ka sinir kan long biang no na dong sedong bang kren ke jing pang do sinro klik do slajat jong fi kadang ki jat fi ngi ki at utrai pen khia ke jing at ki jat jong fi hallelujah ngi bo ki don ro kita ki jing pang ki jat jong fi ke tersem ke jong fi utrai pen khia ai ka taro pidon kini ki nyang ip utrai pen khia ai kini ki nyang ip ha ka kerteng ke jong jisu hallelujah ngadwai ngai utrai ule ki kamba nasko pidon ke jing pang gaut utrai pen khia ai ka taro ngai utrai ule ki kamba fila duai ke ne por bat nga fila ngai ha ka kerteng jisu pio khia jing pang ko siu jing pang mat ke uric acid kita ki barok ke doktor ki ong ngai akan ke por kan biang kita ke uric acid ke jong fi lane kata ke jing pang chi stom barok kan ria hallelujah hallelujah ha kerteng ke jong jisu pi pang UTI try pen khia fi hallelujah no ke jat jing pang ha de ke singi nga hukum nga mok ting jisu kan ria kan pet no sendan na pi kamet jong fi kan long ke temple ke jong blai ke ying shong ke bekentang ke jong try aingu hallelujah de ke jong nam jisu laben khia jing pang la kan ria lut pila khia war fi khia nai ngap jar ya thu ya ke ei ke bu try ula le aga ji em ke jong fi hallelujah pla ya thu hallelujah jisu habu lapen khia ya ke to breu ke pang mi snam wang wei bla kata ya nga bat kani ke breu ke haban pla bakade ya pir ban pla ya thu ya ke ei bu try la le hallelujah shakri bhai utra wala pop shut na do menta wanum pai pat shigaling kor jong jing long bra utra im ker khu ya ke tengu jisu ai ngo try lapen khia ai ngo la polite do try ni ke kon jema na ke jing sha te sha kom baro ke bo jing dom teng jisu amen amen sana ker khu fi ha ngin tai champa la sai ke singi agawai pa ke episode ang kapon na kubless you buat